Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u. Kublai phi baro gini gilong ki khubor bam takasngi. Kasanjuk ki senglong kami Catholic Archdiocese Shillong jong ka zone 2 haringkat ka perthai baro ka wei kala rakhi karpangi kasngi ba karpang jong ki kanthai kablatip kum ka International Women's Day bat ka limpung jong kendu lang ha ka khandai trik ubnai leber hajar arpsan hasnat niam penthor umkra. Hagasngi karpang jong ki kanthai shitelup ka perthai na kalyang ga jala niam ba Shillong ling ba ka zone 2 kala rakhi karpang Hasin Peter bat Paul penthor umkra da ka ngu ka demblay balatirwa de usoblay Augustine Kotala spiritual director jong ka senjuk ki senglong kami Catholic zone 2 ha ka jungya don lang kinong kit kam ka senjuk central body ki senglong kami na ki khandai tali kishnan niam ka penthor umkra laj umkra nong thamai nong min song bat maupdang umpling nong ra na kalyang ka penthor umkra ka nong penkre penkrum kalap diang buram ya ki long kmi ki bapoi da ki hajar ngun ki bladon layasan ranang hakamas bakun ki long usok blay Lawrence nongse parish priest usok blay senrop Alistair Marwin hagasngi buram karpang ya ki kanthai jong ka zone 2 ka dairu ka sin khatdu ya ka snat niam penthor umkra bandon ha ka zone 2 bat kan ngat no sha zone 1 kat kum ka jingpen bet na kalyang ki bisham kishnat niam ki blale chika zone 8 kilong ka mau pedang mau pan nong men song nong thamai bar ki weipan habara khil ekmen ya kasngi karpang ki kanthai ka perthai ki nong kit kam jong ka senjung da ka jing ya lam lenti jong ka maria ka nong ya da jong ki long kmi kala le eka kampla ka blaktik ya ka mensim bat ka do not jong ki long kmi ban kit khia da ka jingmen bat jing phu mut phu mat ha ka ba ka kong Valeria bla kabade ka officer bala shong than na katnat social welfare kala ai ki simbo jing perkhan ha ka phang pedeng ka pinstat ban pintrei kam ye ka jing ring kat kardan kan thei bat shinrang ka kong Valeria kala pen pau bagani ka dei ka kam phla jong blai ban pen kraw ka long baki kan thei ki don ka benta ka bakhya tham ban ya tin rong ya ka kam ka shon jong ka yeng ka sem bar ka imlang ka salang ya ka bala ainuk sa ye kinong ile kai football habadon kinu ki jing ile kai ha ka jing ile ka kham shong shit ba habadon ki long kmi ne ki kun thei na mar ba ki kan hoi ki risa ki aimen sim kinong ile kai ki yo men sim shu ka pen pau ye ka jingkmen ban yo ba ki kan thei menta ki la pau bar ki ushaprang wat ha ka imlang ka salang haba ya nu jor bar ki shinrang la ka kam ka jam ki la kham tebet ki kan thei na kalyang kinong yalam ka zone 2 ka kong Kathleen Ping Group President kala ai jingkran ya ka matrai kam khatdu ka zone bar ka jing ai kai pot Lincoln ya ka jing ya lenti ka seng ka senjuk seng ki kan thei Catholic Shillong Archdiocese zone 2 ka pen ku buram ki khot barim ka zone da ki me monto lapen kut no ya ka sngi karpang ki kan thei de ka jing pen hap ya ka lama jong ka senjuk da usoble Augustine Kotala spiritual director bar ka jing IT ka lama shikhnat niam laj umkra ka bare ka try zone 2 gender equality. Kani kalau kecil pun mau kopian kuat, bawa la ya ni jangan kecil ya ni jumi kadang jangan berpun. Kadang kecil ya tu ni kuat ni ada nak program apa nak mai, apa sino i hai ni friend ila data ini beli orang kata kecil yang kan kintai shinram kata bawa yo Maria kan kintai shinram kan kam shimpor ha bani long kan shimpor hadu arhaja shispa samputra athayim na bador bani hakata ko por tip ke baja anjare isa shispa apuna islam bani khilati bani yo kata kajian ka hapde ki kintai bani shinram hatalyang ka puye puthi dia kalian ke kamkajam dia kalian jo ke jisha dia ben sha petpo sha jom kawai kablong kabas khams mutana kalong ba kalian nak kalian jeni ki khasi pat ki khasi jaitia ba i long ki brio ki bedon lok ha damar ba i wan na ki wan na kami jo ki kethei wat lagi shinrandu haba ki aya ka jat kumi wan ka jat choka kumi choka kinthei haba mi shongren du nimshim ku ki ta kha ki shimna ka jat jong
Ushenram Ray Ushenram Baki Kajakumi, Mangi Tailu, Baki Kajakumi. Dikata kade kawai kaba nismo tenang habat nismo panburom ya kita ki menshwa kibla bu pekani kajing ka kaburom paniyo mani kilong kami katang ida yang perkan ya kani kapam kalong kodang kam pan itu pakajingwa ya kajing ya dekat berkajing pen kubor yang baro ikin thai bagi kena kan thai kamde ta kathong kabamenta Henry kalau rum juli hak pateng bat kinjang sien juli kabai ka ai ke chik shampang ki juli shampang ka dor ka bor bat ka burom joki kenthei ka ai ki nuksa ki bonjukut por ki ba ai siem banyalam ini ka jigit thau ya kenthei kadai ka nongren jok jinglong maringkan Hakapita jom Genesis ibulie kunta lei lathau ibrio hakadur jom uhi hakadur lei lathau yaki shinram batkenthe lathau yaki kadi kadi Genesis kalenong kaba ilei kadukhat kaba arhunyo kani kadukhat ka pinsan babaro arman ki shinram batkenthe lathau hakadur lei Kasengnya kanongre jok jinglong marengkat pat kaburong malakhan nado naningko kapin mau ini baka jingwa ya kahok kabang marengkat kamne ke jing anglut jong ka imlam salam hindre kare ke jing tu bakin jable ikin theng kidon ke jing shur ilong kum ki nuksa anai ilong jong ke jing klan jinglong kinong yalam ka jing tho kuat baro kawai ia kendua ikum kini ki thei ki bobon ki ba ai luk sai ka jing klan ka jing shur bat ka jing long nong yalam kum ka sa ka dura ka nong ya thu pa bat ka nong bisha la yalam ye ki Israel sha ka jing jong bat ka la long kum ka sharap jong ka jing spa bat ka jing shur ka Esther unjo ka labo ha ka jing ma ya la ka jing el Bandar ini yang laki beliau, dah kau ini yang kecil shur berjingat ke beliau. Sama wipa beliau shur kerut keberang kejinglang shisha, pada kejinglang bersha jangka dan yang kadang yang penting ban air mesir. Kalau beli kejing anti kau kadang artian harga yang kesan pada kejingan. Kini khatam kipen pawa kejing terkubur kiken tel. Kamde kecing tay jom jok menta Henry kade kecing tu khana kapala shna ka history pakinjam sim jogi barwa Udah Meghalaya designer haga jeng producer ya kidoko John Kasam Police Organizations walayo ya tinggi itu now Director General of Police DGP John Kasam Police thì apa asam dia awal ya ini kakal bariru iyo jadi bariru jadi wadul dan kakal bariru ide istana maju patau ibala desain yang katoka kalau bari joni yo wat ako yung maneba ako yang keduaan jangan divine mercy badang Saint Joseph ru dari mai ibala desain akan dikasih dan ngapa dia sesaran kalau paris sesaran bain ayat mereka awal hari terusnya kan beliau berdoa buat buat di dalam apa saya terima terusnya doa pesan jadi boleh kalau kita itu ini ya ini betul-betul kita bisa lakar padro ya ki nakapdeng ki invitees
member jong kasunjuk batumjuru yakidukhat ka EC jong ka zone baro inelet chapo ka hall ban President Dr. Muhammad Paris, Ban Conservative Newsroom Secretary Dr. Muhammad Paris. Berbicara kali ya ekonomi Roy Lenggo, ibelong nakamta baju sikri ke jumpa orang kejuri berbeda bagi keburang mebi ekonomi Roy Lenggo. Nakamta baju sikri jumpa atau balong lembar kejun tu kum advisor dan urusan arja kendai do akwar berkunjur do akwar hadu akusan tinggi kali sesuatu jadi mana ayah ka ketiga bentuk dan bentuk ekonomi. Ya kalama jong kasundu bat bentang in IT ban bu ha office jong ka head office jong kasundu ha cathedral parish tingin siya pelong ka jing thapti ka jing sosi ka bakraw namal ban ha ban kliap no ya kalama jong kasundu mangi so le ya kalama sunwon
kiwe insa don hakalama jom kasun tu bat kiwe pat kinsa lekdo sakalama jom kasun e ini kinsa lek sun wang kawai pat kajing penang lasa kadan kamas ainu hakapor samsi teng kan sedang kajing mania sakalma nrewaji sedang kamas